Parlok baro ningkong ngakwa ban ai kublai ya pi. Baju ai ke jingkershan berkapor ke bakelui naga bentaban pet ya kini ke video agane ke channel kublai nanggar ku ya pi. Hangne mentang ngakwa ban onra lingkot ahlor ka wei kapang ka kamram undang yalam ba kumno kumkin nong yalam idai banlong ane udai banlong lakalong ki kentai lakalong ya usin rangru umjo ya hangne mentang lingkot ngin siapa tangkat tokat ne kiman ba unang yalam ude banlong lightly kiman bangan wanra akmat jongpi habaong unang yalam hanne ngamut bat ngam thau tang ya urang ba ude ban yalam henry kane ka thau salon sar wat yaki kentai ru ki badan kasap ban yalam hakano kano ka kenhun lane kaseng unang yalam udan ka benta ka bakhya bha hadu kata-kata ya kabala bensyat haka terpenjung lane jongka la kalong hakano kano ka benta ba udai ban le la ban ong kala ban long hapo snong lane haka emlang salang lane haki kamnyam ki kamseng bapher wat haka sensyar kadar idan ya unang yalam ban yalam ki pat ba syakalenti babha syaka jingsuk jingkmen syaka jingdap jingroy bat syakalenti ke ban pentmai bat syakalenti ke badan jingmon bat ke jingmen toy sywa ban le ya kano ban kup ya ke kerdan nong yalam kadai ke kerdan ke bahagli ke kerdan ke badan buram ha haduk kata-kata bat kadai ru ke kerdan ke bakalenti ba udai ban ya kadap tang de kisya ke bathar ya ke mensim om ya kadok kaktin ke ong ya ke pan singap an penpang ha ke kri unang yalam tang ba wat ai ba kata ke pan singat ke ba on penpang kan sap sarang no menta lingkot tungin nyapa kamat ke baningkong kumno banlong unang yalam ha kano ke kenhun ne kaseng kam dei ke kam ke basuk namar balai ka baningkong hi kalong ba unang yalam uhab bandan ya ka dor unang yalam lane kata ka ba ong ka quality of a leadership nadu ka jinglong shimet de banlong ru ubayai adkar bha hagi liang baro amdai banlong uba syara khana sniu ha ki ba kumne kumtai ha ka perthai nangta ude bandan ru ye ka jingnang jingtep kumno ban yalam ye ki ba sya yalam bat udai banlong uba pet perman bha ya ki ki ban sawan unang yalam ude bandan ru ka bor sensyar halor ladie na kata ka self control habala pen kamti ya u banket ya ka kam ba udai ban long u baslor par ubam khawpot ban keren ru ya kano ka jing shisha lam darit habangi lalap ban ngilatep ba kadai ka jing shisha unang yalam hi barbor udai ban long u bas ngap lam ya ka jing pen inuk sa ba bha jing ki wei kum kilong shwa man shwa ki he kisan itemen kikro ne wat ke badang yarengkat boru ha bakadai ke babha tang balong unang yalam an syubat bor an syule don bor yagi lane ban syupen kat ke bamon ban syule pawang yala ujong ulakam haga kedi unang yalam ude ban long ru bayaisha hagi baro namar kum unang yalam hi ngin syam lai phojat ki jingsha kren ki jingsha kentho ha kapor balong nong yalam udai ban don ru ye ka mensim ke basngoret namar ka jingstan ka syong ha ka jingsngoret ubreu ka buram ka lej aswa ka jingsngoret bat ka nong jong ka jingsngoret kalong ka spa ka badap kerhai ka jingem udai ban don ru ye ka jing ka jingsbun ka jingsngos kham bat ubam dan kano ka jingsha siliang khmat yano lane ubam dan ka jing siliang ya ki pat ba ki ba uyalam nong yalam ude ban long ru ubasian kum ubsain bat uba jamnot kum kaparo ka donut ka basian ka yo jingtep bat ki skor jong u bastat ki wat jingtep bat ude ban long ru nong yalam bakyar na ka jingdi ki basniu na kino ki kam ki basniu bat udai banlong bat tibreu tiblai kapuan kebaar along ka kamram unang yalam kumbalong kikmi kikpa haying kumtaru kalong ka kam unang yalam
abalong nong yalam ude ban don ningkong kata ka responsibility la ka jingkit kli bat ude ban tip ru ka jinglong jingman ki pat ba sya yalam hato kilong ki bakum no lada ki dei ki kena ki samla ki long mi ki long pa ude ban long bala ban penyepher yala de na ka wei ka kerdan sya ka wei pat ka kerdan kat kum ka jinglong jong kita ki sya yalam unong yalam dei ban pen I than ya ka dur kmat ka basngusi lane ya ka dur kmat ka bitar haki pat ba ki sya yalam kane kan wanra pat kan penlong ka jing penduk mensim ya ki pat ba sya yalam udai ban pen iru ya ka dur kmat ka bakmen badai ban yishim ban talem ha ka jing ki pat ba sya yalam bad udai ban long uba pen I ya ka jing long job jung ugum unong yalam bakan sai ude ban yo ru ya ka jing shanya na ki pat ba u yalam par ude ban pen pau ka jing salon sar ya baro par dei bandan kano kamen sim sniu lane kamen sim pen herkot ya ki sya yalam ka jing ma unang yalam ude ban long ba perkhat bunsin shwa ba un le ya lane un ra ya kano ka ba u yalam yo ba kata karai kan yalam bakala ya ki pai ba amdan ka jing bakala ka ba kham kraw tam ya u la ne ka breu laj ne ka ba yalam bakala ya ki pai ba unang yalam dei than ban shim kliang ya ki jing tip nang ne nang tai klem da wat binya dalade la ne klem da pen shitam bha ban yo ya ki jing shisha bara bat udeiru ban long unang yalam ubas kham ubadon ka boar halol lade namar nang bauta unang yalam om sya bit no haki sim jadu jang kaspa unang yalam ude ban kelat si sendan ya kamalade lane ya kata ka jonga baro unang yalam kaspa bar ka jing sarong kalong ka wei ne kijing ka matam bar ka bakrau ya unang yalam ka jing sarong kalet haswa kijing penjat bar ka jing ngomen kalet haswa kijing kelat kumta ka kam long yalam kam dei ka besok reka dei ka kam ka ba bat ka bajwat ha haduk kata-kata kum unong yalam ude ban long uba pikir hakiliang baro apa ubat ya ka kam kum unong yalam namar lada ka iktia ka don hakti ubabi kan sapenjat ya ka perthai baro we kini kilong tang kimat ka balengkot ki bangawak ban wanra jing shailam ya pi ki bapet ya ka video